Kani gadega Pati CTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, hanne kasngi ka khatsau tere ujlio, kalalit khang tala no sundan ya ka regional office, jong ka Food Corporation of India. Halor kadau bakani ka office, kam syam lapunrong, bon ya kitra jela, haka batung kam, haka kerdan watchman, kabala penbena hanne kasngi. Kidan hadu lai haja praspa ar penjongot ki samna trajela, kibala apply ya ki kat kendai tili ki post watchman, kabala penbena de ka FCI. Henry ke balapan kendet ya keseng FKJGP kolong balayo tang uway kuna kasi ya kan kam watchman dang haki kendet sengi balala ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People kalalit ya keren ki bor punya jong ke FCI bakadai ban perkhat ban penrung kam shua ya ki trajela nakajela Meghalaya bat kham tam ya ki samla ki badai nakasnong jong kasnong maulai kajingwan kajingkhang kajungi nakamta kan ka office kalong halor ki bubun ki daw namar ba menhikini nakaliang kene ka office FCI kala penmi mo ya kata ka notification nakam ta ki recruitment jong ki post watchman khat khanai tali ki post ya ka ba kala khot hakini ki pana ki madap bat ki perdo persam ki jongi ki trairi tramluk jongi bepun ba ki lawan ban ya le ya kene ka exam bat ki khmilinti hiru ba kane ka office kan perungkam perungjam nakam ta ki kun samla ka jongi bat hakane ki sisngi arsingi ka peladap nakaliang keseng kalayo jikdep ba nakaliang kane office FCI kan sapenmi ya kane ka result bat kalawan mi shwa nakaliang keseng FCP mulai circle ban kendu yo general manager ban kendu yo deputy general manager ban staff jong kane ka office namar ba ngiju smutho ba haman ki office jong ki central government lani hakinu ki office ni sumtho ba utrari tramuluk jongi usiam jing ba ban yo kam yo jam ling bagi office ki prepare tengi lawan ban kerpat ban bu kadiman kini singi arsingi nau ni general manager ba shwa ban penmi ya kane ka result dei ban perungkam perungjam yo trari muluk jongi na kane ka jela Meghalaya hamtam ki priu ki bodon kane kisno mulai ko jongi namar kane ka office kadon ha kane kisno mulai jongi hane po mauro ban ngila keren syairu yu balada umla ban tungkang tumjam shwa yakini ki trari tramluk kujongi kammentoi kani ko office bandon kani kisno mola ka jongi bat marsnyo jingtep nakaliang kaseng wood maka don ka jingpunmi jong kani ka result jong kani ka list jong ka result mo hadu san phnyongut ba baro ha kani ka result lai I ha kani ka list ba babun hi layo daki barjala ki bawan na po ka rithor bat kini hi kidai babun hi ka bala pelingo ya keseng ka jongi na kini na padeng jong kini kiles kidai bet kiwan na kani ka jat mina tang na ki jat mina ki yo ban rungkam rungjam ha kani ka office FCI but omdei tang ni ki jat mina babon hi kidai na ka jat mina ki donru kini ki jat Kumar Sharma makhambon hi kidai kini ki Kumar Sharma ki mina bat ki mandal bat ngilap ru ba tang uwai khasi jongi mo uni u serial number sapunyo u bakerteng u gere-gere seling dok nong lait u barung ha kani but nakaliang keseng ru om tang kata bangilawan hang ni bat ngilapan ru ya ki application form jong ki post mo baro jong kini ki candidate baki submit nakamta kani ka jong kani ka post watchman post bat ngilapan ru kanungut kita ki pardok prasnam ki jongi ki trari tramuluk ki jongi ki bawan thok ya kani exam but nakaliang kani ka office kila yangi ya kani ka jubab ba ngilayo hang ni mo ba nakaliang ka Shillong ki bawan apply nani ka state Meghalaya ki jungi ki trari termeluk kilong kidon hadu laispa lai hajar praspa ar penyongut but nakaliang ka seng ka jungi ngidap na ka jingngok ka bakrau ken ba tang uwei mo nakini ki lai hajar praspa ar penyongut unyo rung hakani ka post dan nakaliang ka seng FCP mulai circle ni sngobot ong ba ni penrem jur ya kani ka office FCI ka bale butu ya kini ki kampo ban jaka ban tungkam tungjam yo trairi tramuluk ya ka ba ki seng bahalang ki baper nadu ka KSU kalawan nadu ka HYC kalawan nadu ka FKJP kalawan nadu ki borsnong jong ka darbasnong maulai mauro kalawan particular nadu ki por don shwa hang ni shwa ban set up kini office ba kila pen kenmau ba ya ki try muluk de ban tungkam tungjam lada mi ki kam ki jam den rei phoksi
ngilai iba ka number of application ru kalapoi hadu 6,000 kenai pupra mo kumangalaban mene bagi nang Shillong lai ajar paspa arpunyo na aizol lai spa nyo pulai bat na agar terla si ajar paspa kenai pupra kini kinong aplikan ki bawan banto exam ha kani ka office FCI tingla ya keren sibun bah bat uni general manager ya ka ba man prinsngau thu yu mo habidei bat ka chat benriu kujungi namar ba nakaliang kajung uru ulaong ba smutonat ba pilaiwan ban mi khmat ban pen i kani ka protes nakaliang keseng bat nakaliang kajung uru ula pentip ba kaladon kajing set up ya kani komiti ban pet banyak ya kani ka agency ba conduct ya kani ka examination dari nakaliang keseng ngilah kental ngim kwa komiti ngilaong dak pasai ba udai ban scrap bet bat udai ban tap kam bet ya ki trairi tremuluk ki jongi bat ngi smutu sai ba hangni ngai iba ka state government ka jongiru ka duna ba ka bor ban tukelar dani kimdon kita kiban penio nong ban penio nong ya ki trairi tremuluk ki jongi ban rukam rumjam ngiyo jingte mo kum sanengalan nak state government kalau ka baklan ba ki tukelar aman laku office di ban tungkam tungjam bai ya ki trairi tremuluk bat khamtam habide gi grade 4 mo bagi grade 4 ngiyo ngau nakalan kimchu ailat hato ngi ki khasi kjungi nginle tanga goti nginyo sai kam ki jam kalau ka ba syamchik ba habide ba kani tingi ngau ban ong ba ka state government ni khmat ka di ban tukularno ya kani ka banta namar ba ngi smuthu sai deini kini ki baro ki ban sami ki jing huri hura mo ladangi pet haki college ru mentala bon boyo bakar nyaplet mangi kisang bahalang ban ong ai shwa ya kita ki samla puli ba trairi trameluk kujungi lengi pet ya ki school ru menta ki nadu ki nursery ru ki barit ru ki haban tho exam namar boleh ba labon udhar tingi semua ban penramjur kan ya kani kakam halor kani tingi dawa nak state government bakan sinaan no ban tel kami kini ki berkhot ba kadai ban ya bo lang no lada don kinu ki kam ki balat state government kadi ban tuklar kadi ban ya tangkat baka employment exchange bat ka district selection committee ti nakaliang keseng ikran da bahasa ngila pensutu ye gitu ki nong tre hang ni bang hang swa hadu ba kani ka problem kan da sol Hakabe day bat kani ka FKJGP College Kandoro yo Deputy Commissioner jong East Castles District uba Peter Asdekar bo untuklar halor kani Hadin kini kejing kendo yo ni ukle jong ka East Castles District kinong ilam jong ka FKJGP kelaitu baudisi ulaptha ye kinong ilam kaseng bakile kendo yo menteri rang ba kajela ukonrat ke sangma pa untuklar halor kani ka kam thongkam thongjam ye kitrairi traimulok dak office FCI nakaliang kajongi kum kaseng i bro kawai de ngiwan man kendu disi ban penpawi kita kicing kiba ngi kum ki khun samla mo ngi kum ki sang bhalang ba bonsin ba ngi hapmi shakmat lesi ban yaram ban tunranam ya kani ka jing ka khya ka shon jong ki samla ki jongi kiba kendu jing apa ki lit thap kam ki lit wat kam mo ba bun hi ha ka jela ki jongi ngi long ba ki unemployment mo de nakaliang kaseng ngila kerensai UDC ba untuk kelar ikan ikan benta ba DC yang iru lah kerpat ini ba ngidai ban let ban kendu ya state government mo kendu ya state government let's say you chief minister let's say ya deputy chief minister ban pensgo halor kini kijing ba ki khun samla ki jongi mo ha ba ki wat jam ha ba ki tap jam ha ba ki le examination henre ha ba bun hi ha ba mi kersol nyim juyo mo kim ju poi shinu dan nakaliang keseng isuan pensngo yang kini kepenta ba khnang ba ka state government ru mo kadon la ka jong ka DSC district selection committee kadon la ka jong ka employment exchange tingi kwa ken ba ka state government bang kwa nakaliang keseng bangin penbor ba kino no ki office mo khamtam ki central office ki badon ha kani ka state ka jungi ba kandon no ka jinge dei mo nakaliang state government ba kan tukular no bahkan ai bentalem no ya kani ka employment exchange khnang ba ki produk persnam jungi ki trairi tramuluk ki jungi kinyo ban rum kam rum jam